Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong. Ka Three Olives Restaurant. Balak play nakbentaban Shakriya P. Hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating. Ringkat ka Cosmic Kingdom. Ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong. Balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating. Balale da ka Meva Enterprise. Ka kinhun tokit jong kipulit bomb squad na Shillong ha kakat paratarik rumpang arajar arpuway kala hier syakasnong sok dadek kabaha bapa upur usam jong kamairang civil subdivision ban penlong ye kajing tokit kababanya hadin bakaladon kajing pthai ha kawai kajaka kabala tip kerteng kum ka umnong rim kabala jia ha kakat lai tarik rumpang arajar arpuway ha kapor kum ba prabaji aa jenme ha kani kasngi kipulit ka kinhun bomb squad kilati ya kathliu ka badan hagni ka jaka balajia ka jingpthai na ka benta ban le ya ka jingto kit da ka bawanra ya kitiar kitar ban le tes bat kanthobru ya ukso ban lap ya ka jing shisha hadin bagani ka kinhon kala pendep ya la ka kamram ka Batisi TV kala yo lat ban ya kren bat uway ni kipulit jong ka bomb squad ha ka bakilia tho bakim shimla lap aa na kani ka jaka Henry kila shusuba baka jingpthai ka balajia dangshen kala bandai no battery solar ka penyang diesel bat ka top jong ka kalikit ki babaro ki don lang hajan ka jaka badon kani ka jing pethai kani ka kinhon kala kantai ru ya ka hamsaya ka baong balese ki don ki kinja met beneng ki bahab hagani ka jaka namar lashem kam don setia ka bakum kata ka bala shumudur de ki nong song snong थोड़ा सैंपल से 1 फीट ये वो टेस्टिंग समझो कुछ है अच्छा आप सैंपल लो ना इधर से थोड़ा मट्टी इधर से थोड़ा मट्टी लो